be afraid, I am the first and the last. I am he who lives and was dead. And behold, I am alive forevermore. Amen. And I have the keys of Hades and of death. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end, who is and who was and who is to come. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end, who is and who was and who is to come. The Almighty, the Almighty. Behold, I am alive forevermore. Amen. And I have the keys of Hades and of death. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end, who is and who was and who is to come. I am the Alpha and the Omega, the beginning. Kublai piwai ngadap de kejing sngongo you play bangai ngo kerpang yau ya kalat pula ai yang iwai piwai begini kendo pat sesisin lembaga ni ke program ke bangi ai kerteng na kami kejing Pyrthei Jingmut nilai dap like quarter hu news nam arjar arpuar nilai poi ke quarter ke bakado jong news nam taramot Oktober November December ngets kem lembaga kini live nine ngin yo ya kejing puli besngo tenat kuman syukran kelum kejing puli kelum jong ngene ke quarter kaya dai but Jingialeh Pyrshah, the great controversy happening ublay parusoitan but kani kalong kawai ni team hajing sya kapang ni shem lengba ke Bible nado ke kitab Genesis hado ke kitab Jingpen pao kani kesngi nang ni syakmat ini apa kani ke subject kapang ni khot yaka on death, dying or future hope abedai bat kejingyap kabanyap jingkermen hakalawe tagari ke subject jungi menta baroshi kwata barakane ke sngi galenong ke Bneng kong in pet yakane ke subject ke bekerteng Jingialeh Pyrshah haga Bneng pat ke Pyrthei Bajanai, the great controversy in the universe. Ko prabangai pat ki paralog kumbangi jule nakawai ke sngi shakawai pat kat bangi kendo ngeyet ya ke bojo blade tong ina tuai ni kapor ko pa blay jungi ba Bneng ko blay shibo na ko try jisu ikane kalat bing lat banya Wallang banya puson lang ikane jing thok ba khut jong me try kat banya pulish pangane ke Jingialeh Pyrshah ha ka Pyrthei pat ka Bneng ka Janai ya ka me malapan long ya ka no ka daw ka pop na ka jing snail kalawan happening jongi try jisu bayet ya ka kapor kat banya puli ya ki pentai ba per jong ngi ka ne sngi Ngets kem kejing lam star men sembakoi in long ki bashai kerteng Jesus Christ ngipan amen kejing kali barabor kejulong bagi brio keju kali kene adu play long play ba e balai baka pop kelawan jia atau de play open long ka pop nakano ka daw ka pop kelawan sing nek Pyrthei hoit ni tip
lưng ba cái Bible bộ đây ublay ubla thao cái pop này cái đây na cái đào trong cái chinh ít trong ublay yak bola ai you wipe away breu cái chinh thao trong the intelligent beings begin yo yak lad banchit the power of free will the lad jong kapor banjit hagan ka singi ko ki prabanget ini pet na kanu ka daw ubreu yak bala thao janai u pun long babha pun ban balay bula long basneo kum juru ngini pet ublay ailan u soitan pun pendan kam yaki atir jong u pun wanra yak pop wat shagane ka Pyrthei yak ublay ula pun long janai yamanta ka singi pet kum no ka pop kelas tang ini pai shwa shagat khot kan mau chungi ini pai shagane ka wei ka the khot naga kitab Isaya ka balong ka mat pedeng jong ka jing tho jong Isaya ha ka kitab jong u barok ka wei Isaya khat sao khat ar ka ong kum no melahat na Bneng ko lor shai mot u Lucifer u kon jong ka step kum no la ot no yame sha ka Pyrthei na sha ka khandau balaju pendem lin yagi jat benriu oi prabanget habangi pet kane kadai ka khot ka baning kong ka bangiyo I bat ka long ka wei ni ki khot hakani ka sngi ka bakadau shai bo soitan la ne ta low step low shai la ne morning star la ne phosphorus actin Greek la ne Lucifer actin Latin la ai kerteng yêu nêu jing thao ubodon bor tam ubla pendem lin yang jing thao baro tam udon ka bor halor ki ek baro hadinu play nêu jing thao ula don ya ka bor ka kerpang ha ki universe bro ko wei tam ka Pyrthei ka Bneng bro ko wei hoi na ka no ka daw ka pop kalawan ka Bible ka batay shai ha ka ne ka khot ka Bneng kong ka day na ka daw jong jing bam sngongo jong ka jing sarong jong ngin se pulish shosho kana mangin shai halor ka ne ka pa Oi kiran ki brea ki ba ong bo baka jing bha klam ki jing sneo nginom la ban pania pere ki jing bha jing sneo to blay happening kong ula thao ki jing bha ba ki jing sneo kata ka dei ka wai ni theory ki ba bon ki brea ni ka Pyrthei ki priang sa ko ki theory ka ong ba hoi hadin bo blay ula ailat ki jing thao jong u bikit panun kami ka bor jong jing jet kila jet bakla Lucifer senang Lucifer balong angel kerub jet bakla ilaga jing jet namar ka jing sarong jong namar ka jing hangame jong dai na kata tau ka pop kelas dang naduk nang tayap Bneng hakmat jong ket ka jong play kidan rupat ki baong ba nganju shim kan yang nuksa ki Greek ka jing jong Greek habe dai jing pa jing sneo ki ong ba ka don tang jing pa sudah na ha ka we ngi ka Pandora ka lalet ban play ka ne ka ya kene ka senduk bat kini ki mensim baman kila wan jang ne Pyrthei hoi para banget parlo pe kene ka shulong tang kana puruskam jong ki Greek henry ngitep ka pop kala wan jang ne Pyrthei namar badon uwei ujing thao Lucifer lor shai blakwa Jingialeh Pyrshah ya ka khet bat ya ki ikhtiar ka jong ublay omdan ka jing artatien ton chapai kat to ka ne ki khot na ka Bible la ki pen shisha ya kan ni ka theory ini apa ni kong shin kong chronicle kelenong ka ba arpo khandai ka khot ka ba shipho bat ka ba khatwai kong kum ni namar ka tau David la kerku yo trai ha khamar upat lang baro baru David long bala kerku yame atrai ublay jong u Israel luk pa jongi junam ublay long bakraw bortam baru ublay ula ban kerku kat kum ki kentin jong David tan mur ulong ba kraw tam ka jong me atrai ka long ka jing kraw bat ka bor bat ka buram tan mur om dan sho de ki wei pat ki balong halor jong trai bu blay ka jong me atrai ka long ka jing kraw bat ka bor bat ka buram bat ka jing la bat ka jing long sim na ba baro ka badan ha ka Bneng bat ha ka khandau ka long ka jong me long ka hima atrai bat la kan teu me umukle halor baro wai leng ba ki ni jing tho
Kibengis siya manikong chronicle ng ui ublay ulong unang bo ng tao bakraw bortam ni ki paro. Ladu ublay ulong bakraw bortam kumno don mo ikabor pan pensange. Yakan ikajing snew kablawan leng bau Lucifer. Awak ngin siya pet jai bin pabin kat mengiyat siya kemat nrai tungin siya pai siya ke Matthias kalau nong pesan berkat ke ba sau popra. Jadi pai siya Matthias kalau nong pesan berkat ke ba sau popra ngin pet ke jinglong jong blay kalong ke bukum no ke Bajanai lani ke bola ban kala lani ke bola ban bakla ketin jong blay kalong kum no. Matthias san sau popra namar kata pin yalong ki Bajanai kemuk pa jong pi ubah Bneng ulong Bajanai. Ngim don kam syo on batay yakini kentien ngitip ublay ulong Bajanai kaktin Janai kaktin kasi kadon ke Jingmut ke Jingmut do katata perfection kaktin parang kadon ke Jingmut ke Jingmut do katata uday tang uta ubalong ublay lane uta ubalong nong penlong ubala balong Janai. It is only the creator who can be perfect. Don syo the way pat ujing tao lane creation banlong Bajanai. Rai ublay kwa engi way piway begin long ki Bajanai kumo. Kani kaktin Janai hang ni kakadaw igijing long rangba ka jong ublay. Kakadaw igijing heaven sim ka jong ublay. Kakadaw ikata ka bor ka ublay ula de shisha. Pan run the risk. Abo ya sami igijing but igijing tao ka jong. Prawagat na kani ka pop kalasdang. Ngini pek arban ta habi rew kani. Ka jing sedang jong pop na Bneng ba ka jing sedang jong pop ha Pyrthei. Ning kong ngini pet ya ka jing sedang jong pop na Bneng. Kumno kalasdang. Hato Bible kadone mo ban kren sepang kani ka benta. Hato ki kentin ki bakot jong kentin jong blay ki don mo ban pensisya ya kani ka jing sedang jong pop. Tanya pet na ka kitab ka bakhado ka kitab jing benpau ka lenong ka bakhat ar ka khot penyo hado khat we. Kong kum ni. Pat katmag lalong ha Bneng umikal bat ki angel jong umikal yang pli yuta balong kumublay lana ki babon ki scholar rengkat bat ke Bible hi ke manjur bu Michael uday Yesus Christ uday uta ubadon ha ka liang jong ka hok uta ubadon sya ka liang jong ka hok bat katmag lalong ha Bneng umikal bat ki angel jong ki layle tma yuta yak jakor te uta yak jakor ru bat ki angel jong ki layle tma ne ki Jingialeh tma kam de ki Jingialeh tma kaba kiale de ki suloi la ne de ki som la ne de ki white lam mereka de tma ka bukan zaman sim ka tma ka bejia urlong ha ka Jingmut jemberkat jong ini ki jing tau jong blay ki balong ki angel teu tau yak jakor bat ki angel jong ki la ile tma Henry kim shem la jok lemne ya ka jaka jong ki shem la shem sho ha Bneng tela shop no arsut yu tau yak jakor bakrau tau sentiment ya balakhat uksoit baru soitan neu yak jakor neu soitan udai wai udai neu uksoit sentiment soitan Lucifer bersyukur ya ka Pyrthei barok ka wai kam dan syo da ka wai ka kam soitan ole light not tang ya ka ban syukur la shop no arsut ya Syaka kendau pada kita ki angel jong la shop no arsut lembat bat nga layos ngau ya kaktian bajam na Bneng ka baong menta lawan jia kata ka jing penim bat kata ka bor bat kata ka himau blay jongi bat kata ka bor sensyar utau Chris jong pi la penyeseriam yu Michael bat Chris hagane ka juk ka passage na bala shop no arsut ya uta unong mudui ya ki prabanget jongi ubashat mudui ya ki hikmat ublay jongi mensengi bat menmi tan mud mudui ki prabanget ya pi bajanga usoitan ulai kata kakam Henry kila job no maki ya namar kata kasnam jong tau kon lang brod bat namar kata kaktin kajing pla jongki kim shem la ya la kajing jongki jin hado kajingnya Lukas kalau nang besipau kada khot ka bakat pra ka ongkum ni ngalau yo iyo soitan bulahap kum kalili na Bneng tingim bang kajing aratin ko ki pramngai pa ki parlok ba uniu Michael uday Yesus Christ utai ya uba layap nagbanta jongi ba lasius pa nagbanta ki pop jongi way piway ko ki pramngai katma kala ji ha Bneng ha ka jaka ka ba ublay udon ale yakum kane ka kala ji ha to ublay udon ya ka bor mo ban pensange ikum kane ka jingjia
don na pring girustat ki ba ong bla do blay unjin la penyap yo soitan ki angel la kapor bi le persha yo the universe barok we kan jin la mani yo na jing ting ram nga to pi mani yo blay na jing ting ne pi mani yo blay na jing e la da jing e ka dai ban ne jing e kamla jing sha ban long da ka ba pi pen bor la ne da ka ba pi command jing e kawan namar ka jing e buram iwe pan to ni pet show kit khot happy day ba kan ni ka pop Bneng don show mo ki ka bible ki ba crunch phang ni ni phai shi sa ka long ba khat saw ni pet ka khot ba khat ar ter do ka khat saw ka ong ni hom ni kumno melahap na Bneng kolor shai khon ka step kumno laot no ya me sha ka khando bala jupan dam lin ye jat ben riu te mela ong halaka donut ngan kiu sha ka Bneng ngan kan tiu ila ka ket halor ki klor jong oblay bat ngan shong halor ulum ka jingeseng aki bakut phang shate ngan kiu shalendet kil o ngan long kum ubaha jrong tam kane ka day ka jing e la ne kane ka day ka problem abi day bat ka pok usaitan ulakwa ban rebel la ne ban le persha bat ublay bat khadu ya wa la don kata ka selfish desire bun long halor jong oblay amtang halor jong oblay re halor ki riu khoit baro khot ba bot kong penban on sa penhiaria me shadujo shadot trai jong kaliu long kita ki balayo iya me kin ya khmi shan ya me kin ya perkhat ya me kita ong dai new brew ubalapen kenyo ya ka kendo ubalapen ki ya ki hima ko ki pravngit na kanig khot ngi I bakate ka jing sarong kadai ka jing snow hangame kadai kata ka jing kwa bat ben ksan yaladi halo jong nong bo nong thau bat u ne u soitan la kwa jing sha ban kate la ka khet halo ka khet ka jong blay kata kadai ka Genesis jong ka pop las tangai ka pop las tang nado na Bneng kila ban kali ka jing kali balay u blay u klam pen sangai kumengalay ban men ne u blay u kwa ba jing snare an pen pau yaki consequence yaki jing mi yaki result kapag jing snew hi kala ban clay probably akwa bangin pet show na Ezekiel kalonong ba apo pra nginya skap kini contain kad Bneng kong hando bisipo nang ter bakhat ar hadu ka bakhat kandai Kapten try kalawan pat hanga kadong kokon ubreu dong hau nong sunsyal ka Tyrus kumni wong try blay namar ba ka dono jongmen kelas ngomeng bat melong ngalong blay ngashong aga jing shong blay apreng giduriao aba mehi ubreu blay la mela bo la ka donor kum ka donor blay hakmi melong kham stadio Daniel dan ka jing ri pakilaban buri na me da ka jing sta jongmen bat da ka jing sempang jongmen la yo spa yeladi bat melayok siar bat rupa ki jing show jongmen da ka jing start ba crowd jongmen bat da ka kam khai jongmen melapan crowd lagi spa bat ka dono jongmen kala meng namar ki spa jongmen namar kata kumni wong utrai ublay namar ba melabo la ka dono kum ka dono ublay namar kata hakwi ngan wala mi nang way halo jongmen ki barunar na ki jaj benrio bakin say lagi white lam Pyrshah ya kajing itanat kajing start jome bakin pentingit ya kajing pernah jome kin penhiari me syakat leo bat men yap na kajing yap jong kita ya ki bala penyap apreng gi duriao men langong su ahmad utawa penyap me ngalong blay lay melong prieu bat blay aga kti utawa penmong me men yap kumayap ki bem ot share la kti nongwe nawang ala kren ya ka ong utrai ublay kaktin utrai kalawan pat hanga kadong goko nubreo doyam skosi na kabentaw si Tyrus bat ong hau kumni wong utrai ublay me pendai lahai kajing jemma baladap da kajing start bat balad Janai kajing tanat melalong heden hakak per ublay mau kordor baro ulalong kajing kup tume sardios topaz u diamond beryl, onyx, padu jasper, sapphire, emerald, padu carbuncle, padgaksial. Jing sinai ki kanjuri jome, bagi ki tangmui jome, kaladon hame.
hagas ngi bala pelong yeme la tayari ki melalong kerup lasle ubaka ban ngalabu yeme kum taba melalong halor ulo mako joble melaya sharum cheneng aprengi mau ba meding melalong janai hala gelinti nado kata resmi bala pelong yeme padu bala shem ya gajing bamhok ame da gajing bon gajing kai jong me ila pendap ya ke pedeng jong me da gajing lebor bat mela lepop namal kata ngala pret no yeme kumu basang no lu mu blay bat ngala penjot yeme ko kero ubaka na prengi mau ba meding ka donu jome kala meng namal gajing itana jome mela pensni wala gajing start nagada gajing prona jome ngala pret yeme haka kando ngala bo yeme khmat kisim bakin shukmi yeme da gajing bon gajing bam hok jome gajing bam hok gajing khai jome la le ben sang ya lagi cakak kentang namar kata ngala pen mi ya ding na pleng jome kala thang du ime bat ngala pen kala de pe ime lor ka kendo akma kitab baro ki be kni ime baro ki bi tu ime pleng ki kinja ben riu kin lengo ime mela kala long ki ngiti em ben menum long shu lanu laluru Rabang ke bengi I lung baga ne kalanong kalong o bleu la ai ka ne ka kubor hau Ezekiel nong ya tu lupa Habangi pai sha kerkot ka bening kong ter hadok ka beshipo. Ngiu I ba u Ezekiel upunan kami ka method bengi kot transposition. Hoat u thot ning kong ka kubo sha ka hima jong ki tairos. Namar badon ne us u bale bor us u bale thombor ki baro. Ula bo yala de ha ka jaka ka jong u blay. Baru blay ula ibit hajing shaban pen hap no ya ka hima jong news tairos. Haka nega jok ka kantin na do ka dokot ka bakat ter hadok ka bakat kandai pat ngiyo I bakadon ka transposition haka ba u Ezekiel upanihap ya ka nega jok ka jinglong ka nega jok ka jinglong in gratitude ka jing sngo sarong hanga may ka nega jok ka jinglong haka ega belajia hapa sedang ki ega baro Ezekiel ula tho hang ni ba uneu u angel kerub uba la thao la tayar la Janai u reula Jingialeh Pyrshah pat yu blay hakan ni ka juk lenong la ya tho kandiat chapang ka jing sedang jong pop but ya ka culmination jong pop ru kado ya wai uneu blas sedang ya pop uneu angel kerub la ne u soitan u blayon sa thang do yu ago yasngi ko ki bait ki jonga ko ki lok ki jonga ngakwa ban shia samat pi ka ne ka wai larangi long ki kristan and larangi don ya ka ne ka jo ka jinglong the rebellious attitude pride po jongi natrai ka ne kan wanra ya ka jing sneo but ka jing jot jongi ago yasngi nyo I shy ka ne ka kubor ka long ka ba shy do ka tata u blay ha ka jing e jong u ula ailad yau soitan amdon ke jingar tin ula ailad yu soitan le sebun kala ko mot kumbul ailad yang ngewe piwe re soitan ula kentai kata kat kum jing pen pau kle nom khat ar kat khot benyo ru khat wengi I bur soitan u yai mudui persya yagi prabangait lane ya piwe nga ngile kan no jing bakla ada prabangait ngidon kaman pan ma no Jesus Christ bala yap no bata jongi darangila ampe sup pat u Jesus man la kapor man la ka singi man la ka mi kanum don AA kapanlong Pyrshah yangi kanega snow kumbalong legalistic na kanega dega jing peniat ka jong blay bangin don ya ka relationship ka jingaday ka Bajanai baru blay so nya pa ya kanu guru kom ka popat lawan cha kanega Pyrthei ini pa sa Genesis kalanong balay ka khot ka bedingkong hadok pasan kong kumne Deu tau besang nu lalong ubakam sian takadaw jing penpau kong sentiment kani ka sin ning kong ya kabal penon kami kani ka tin besang ha ka Bible Deu tau besang nu lalong ubakam sian ban kimrat baro harin kau ya kabau blay utrai ulalat ha baru laong ha kata Gabriel shisha ka long kum tau blay laong pin yo bam na uding baro ha ka per Bat kata Gabriel kalau ong hau tau besen na uso kiding kakper ngi yo ban bam rain uso jong tau ding napring kakper u blay long
pen yo bam na u lem nek tayu ba yo pen yap no teu tau paseng long ha kata ka brio pen yap no shisha pi u soitan upon kambe yakini ki jingmudui jong ulan yakini ki kana ban pengat iki brio sa jing sneo pen yap no shisha namaru blay utip ba kata ka sngi ba pen bam na u un sa pen pet lagi kmat jong pi ba pen long kumu blay ki ba tip ya ka ba bat ya ka sneo New hang neko ki prab ngai naka kitab ke peningkong bahaban ningkong ke besneo kamdon kadon tanga jing bahas sudah kadai namar kan nega jing talk ke jing lambak la jong soitan yak boleh lam yo ada mat ke im yak im ningkong ban le yak ai ke boleh ulamana ulamaham persya ki bikin le kai kata ban bam ruso bodon hapneng jong ke per ruso adong the tree of knowledge of good and evil kado yawai ke baja new hakan ni kajuk lenong baka im kelahap syakata kajing tenjuk jong soitan but kelasya bu soitan un yo job halo jong ka bakla let ban rai utau so shu adam ru adam ru ulahap syakapop hadin bagi lahap syakapop kila tip ya kapop ha bat kabasneo abakila tip ya kabasneo ya kaburam jong blay la weng not naki bat kilap kilong ibelun koi kapop ha ka Pyrthei kelas dang na do kata kapor Bible ka ong ha ka shiti jong Paul shikinong Rome lai at pulai ban rew at pulai baro kila lepop bat ka bainong jong pop kalong ka jingya ko ki prabangai ko ki loki bai na do kan ne ka kelep man ki jing tau ki jong blai kila hap ban yan lamba ka ne ka lenti ka bangi khot ya ka death na ka jingya prabangai bai ya penginang ya ka ne ka kwata ngin se puli shosho ya ka jing shisha ya bedai bat ka jingya kat kum ke Bible ya pet petang ke Bible kanum don kai ka pengin ya pet syabah jong ka takadaw na karpan ipi ka ngas ngi bapin sngoha ani pen kre shimanta kat bengi ya ha ne ka lenti ke jing puli jongi this journey is going to be very exciting kat bengi pen kut ya ka akatayo ka bakhado jong 9 December prawit na kanu ka daw lang bagi to ki jing puli jongi na kanu ka daw ka pop kelas tang ani ka Pyrthei lara kadon ka way ka kentien kaday ingratitude lana kata ka jing bam sngongo pi uno jing tao lara ka pop kam don hu tao jing tao unjin la sngongo ya ka ega bu bleu la le uno jing tao rai hatian baka pop kalawan ki jing tao ka jong blai kilai le Pyrshah pa do blai dai na do ka takapor la don ka ne ka great controversy ne ka Jingialeh ka bakraw hakani ka cosmos ka jongi ya kani ka great controversy theme ngila ban shem na ki por jong ki church fathers Augustine Pelagius la banana ba chapang kani ka debate jong ki o yu breu la don ya ka lat ba ka bor ban jit banom hap sha ka pop Henry la jit ban hap sha ka pop da go bam yu so adom ko ki prabangen bat ki lok ki jonga kani kadai ka way ki team ha jing sha ki ba hikai yang i way pi way ya ki jing long jong play what happening ki jing wan jong ki jing sneo play na marble la it kan rai kata kani ka Pyrthei he ran the risk gloy ban sha baka pop kana pen i shishan la di ya ki jing long jong ka takadaw uyai up uyai sha hado kini ki sngi hado kini ki por la seo ay pi ba yang aku ki pramet ya kalat bangin kelak kebomot pramet tongin share pai na kong yones kal nong basaw ni pe ka khot ndo nyaw ter do kan riu na pangin se kren kan diat halor kini ki bantang ini pet reflections but ini pet jingi kayu la se bigyo na kan jing pulish pang jing long ka jong play tongin share ngap kini kantin ko happy tongin ye parlok hi na ba jingi kalong now play be way for way paro ubai lakai u no play but u itu ya u play u tao bom itu ya u play na ba u play u long ka jingi hakani la pen pau shna ya ka jingi u play hangi ba u play u la pha ya la u khon bala khamarwe shagani ka Pyrthei bangin yo im da u hakani ka long jingi na bangi la mangi yo play Nrei
Nabau la I mau yangi. Bat bau la pha elo kon. Ban long ka kuna na kabanta ki pop jongi. Ku hap be la lau blay ula I kum tayangi. Mangiru ni dei banye I paralok I. Mdanu balayo I oblay menuru. Dadangi I paralok I oblay uyaisa hangi. Baya kata ka jingi jungu lapan janai no hangi. Dagani ngitip bangi ay sa hau ban mauru hangi. Nabaw la ay hangi naga jong mensim jong bangi layok ni law bangi plashay pa ulap ha yung kun ban long nong penim jong ka Pyrthei. Jar wada pla o jisu long kun blay. Ublay uyay sa hau ban mauru hau blay. Mangi tingi to bad nila ngay ya kata ka jingi ya ka wa blay udon yangi. Ublay ulong ka jingi bad utaw bayay sa ha kata ka jingi uyay sa hau blay. Bad ublay uyay sa hau. Prabangat ka jingi ka jong blay. What is God's love? God is love. Ublay ulong ka jingi. Kaya ka Shem na kan ikalanong kapanshay ba ublay ulong ka thamay jong ka jingi. Laranging ilong ki jong ublay ngindon ya kan ka jingi ka pakanjablay. Agape love. Larangin long kita ki nombot ki jong ublay but larangi kambing ilong ki nombot jong ublay ngimla hajing shisha ban im klem kan ka jingi. Prabangat ya kan ka universe ka jong ublay ka day tang kan ka lat jong ka jingjit free will. Kabalong ka basis lang ka tamay na ka nong rim ya ublay bun ay lad yu way buway jing tao bun jiet talaga mon la jong ban iju ban mani yu ban shakri yu. Love cannot be demanded or commanded. Jing omla ban panda ka bor lani omla ban le da ka bujubor. Eka bagi Shem lembaga ni kejingit keren jongi ko ki prabanet. Kadai kan ni. Lada haki yang ki Shem jong pi Pyrshah. Ban penbor ya kan lok lanu lok yang ikon kikti ban ya pi. Tip ya kan ni. Manum manora jing ban ya pi da kabashisha ban kan rebel. Ya le Pyrshah bat pi. Kani kadai ka juk karis bu blay ulah hab ban yai. Kabula ai yu jat ban riu lani kejing tau. Baro, the heavenly intelligences and the humans, the ability to choose free will. Ni don ya ka hok, ila ban jit, and ri la ngim jit, ya ka jing shisha, ya pan ya klat no ila di no play. Kata ka long ka eka bangi Shem na ka nega text sa ka nega singi. Nga kwa ngin siya pet, ka kot ka ba pra bat ka ba kat nriyo, nang tangin ngin ya pet kindiat ki reflection points. Nikong yones kalnong basaur kat bapraw kan real gong utaw bam ito yu blay. Na ba blay ulong kijing lada mapit mangako ki praw ngay ngimla ban kumu blay. Leno ay kijing long kristan jonga. Leno ay kijing long kristan jongi. Takadaw da ka bor kijong blay kani ka day ka way na kijing ice ngo ba kijong blay. Ya ka bangila ban kam kanti ban ya ka bangila on pendon kam. Akan ban kalay kijing em jongi. Kot kan real gong mangi tingi ito bangilangit ya kata kajing ya ka ba ublay uladon hangi ublay ulong kajing paruta ubay sa ha kata kajing uyay sa ha ublay pat ublay uyay sa ha u larakadon ka break ha ka relationship ha ni kajing day jungi pat ublay to tip ya ka ni ko ki prab ngai lang ba ka to kot bakan riu larangim don kajing kajong ublay ngimlong kajong ublay ka Jingmut ka bajaliw ka do ka tata. Nakani ka daw ko ki prab nga kli kani ka jingkli balay ba ni don kam man sarong balay ba nga don kam man sarong balay ba pi don kam man sarong balay ba pi kwa ban snow start ba ditang mo pi batip na dong siya balay ba nga snow start ba ditang mga batip na dong siya dong. Ka Bible kong nata ka jing ki jong blay ka don hangi ngingin long ki jong blay. Oh ki lok ki ba jo nga ngin siya kata ikani ka way ka banta syuab ngin pankot. Hadin katukat ni minute ringa kwa bangin siya pet yakini ki reflection points ya bangi yo na ningkong yones kalanong ka basaw katakot banyaw terter hado ko bakan riyo
Prabanget kamat kabaningkong. Ya ka jing it day banya sam. Ya ka jing it day banya pensluri way piway bangin ya sam paralok. Ya ka jing it kam shimladon na kabanta jongihi. Ublay ulong ka jing it ang kaktain jong ublay. Nyo ya ka expression jong ka jing it om haga jing long jong ublay bun it yala di ray ka jing long jong ublay bun ya sami rin ka jing it hapadeng ukpa ukon parumun sim makon. Prabanget kamat kabaar. Reflection point number 2. Larang nidon ka jing it nidon bat ublay. Larang nimdon ka jing it nilong shabar jong ublay. If we are with God, we have love. If we do not have love, we are out of God. Haga klub mat ba mapirun mangangim don ka jing it ka jong ublay ka jing im jong ibat ni pet ikiway na ka jing iben na ka jing kain po na ka jing kwa ban penhapo ikiway pat. Subservience. Kata ka day kaway nikibanta kibangi haban pikir bahako kilok ka jong ka jing it talong noblay. Na marublay ulong ka jing it. Lar mapiyat mga ikot yala di ki kristan ni day bandon ka jing it wat ya unong syun jong iru. Kalong ka ba kalong ba juat. Ray ublay ulaon pen kalay ka donut jong i. Donut kabang ibu syun yaki waipat. Mungkin don tang ka jing it. Tanya pet kado ewai hakadogro kombe ka jing it jong blay lapen i lengba ka jing isnay jong u. But lengba ka jing bishar jong u. God's love is revealed in His justice no less than His mercy. Tan mo di ka jing it ka jong blay lapan i lengba ka jing bishar ka jong u. Ka jing long hok jong u. Ka justice jong u. Badru lengba ka jing isnay ka jong blay. God's mercy. Prabagat nga kwa apapinya perkat bahalor kini kimat. Ka jing it kamla hi ban urlong lane ban exist dala di hi. Don kam yanor yano ban yasam ya ka jing it. Ngamla ban it yalade. Larang nga it yalade kibriyo kin kot ingaw narcissist. Kani ka tayo gawin ng psychological problem. Kabangi siya may kato kan ni kibriyo. Apakila it palat yalade kim ban si lane kim ting wat taman sim ya ka jing im jong kiway pan. O gilok ki jonga ublay ulong basta na do katata ulot how yang i ya kabor begin ya sam ya gijing ban syukun ban syubo agalade. Share love. Ya sam ya gijing ki jong ublay. Pet kumno ka Pyrthei. Ek saudong saukun jong pi in long kiba kala. In long kiba compare kiba la kala. Niyo ibu ublay ulapan i ya la gijing daku ya sam rengkat hapnay pa ukon permensim bakoy. Kamat kabaar. All of God's actions expresses His unconditional and unchangeable love through all His creative works, redemptive actions, and punitive judgments. Lengba ki kam ki jong blay baro. Habiaday bagjing pen-im ka jong u. Jing penlong ka jong u, creative works. Habiaday ba ka jing pen-im ka jong u, redemptive action. Habiaday ba ka jing bishar ka ba penshitam lana punitive judgment. Ngiyo ibu blay upen i ba ka jing i kalong unconditional. Kabamdon kano ka jing dawa. Ublay un i jangi kamdon kano ka jing dawa. Ublay ula syu ay day api ba yang ngabingin pria baro nagikam ki jing tray ki jong play ka pen ishana ya kan ki jing it ka pamla ban pen kala la ne ban pen pai de kumwe ya kan ki jing it ka belong unconditional ya ka bo play la ai yang i we pi we jing it ka bamdon ka jing dawa ka day unconditional love agape ka tin Greek agape kadon kan ki Jingmut. Baday tang ublay at yung siya wala ban it. Dagan ni ka jing it kabalong unconditional. Ray ublay wala ay kani ka jing ay happy ba nga. Bangin la ban penterikam ya kani ka jo ka jing it. Agape love. Hakabang nginam commitlanti. Unconditional love. Nginam commitlanti. Ban ka jing it ka basyu ay. Ka basyu ay. Ka basyu ay. Kani ka day ka jing it at yung siya kabag penkala. Ya kibriyo. Dar kibriyo. Kiperkat sa nibha. Ya kejing long kejong blay. Kamat kabalay. Namad bu blay long kejing it. Because God is love personified. Sin
cannot have been originated from him. Kap namar bu bleu long ke jing e tarau ka pop kamla ban mi no blai. Kumele kran hang tai ke jing lamprang. Bagi don ki baong. Ka pop klami namar bu bleu lo pen long e baro. Rai em ko ki pra bangai. Bu bleu don ke jing e. Ai lat yang i pengen jet. Ula ai lat yo Lucifer na Bneng. Ban jet ya course of action jong jing im jong. Ula ai lat ya ka im baju Adam ban jet. Ya ka course of action ya ka jing im jong ki. Ban kila jet. Ban ya klat no blai. Rai u jisu lawan jang ne ka Pyrthei ban yap na ka bentagi pop. Jongki. Na ka bentagi pop jong Adam ban ke. Satan tingin ay keren. Ula dep ban bentai you blai takadaw blai ul haban shop noi una Bneng remanta kecing itu khana ga dai shapang kichat ban rio kipat deng jat ban rio jong Adam mat kem ma pibet manga atong ilong balak kloi ban pdiang u blai ulong u blai bakraw tam u blai ulong nong penlong jong pibet jong a go ke lok be e kadu e waing ban kut dagan ne achievements and positions kijing job pat ki kerdan ki bang yo pdiang ke jing im jongi balai bakalong ke ke basuk yo preu bun sngo sarong ya ke bulala ban le ke jing im jong u balai kalong ke basuk yo preu bun sngo sarong ya ke kerdan ke bubat ya ke position ke budon kane kalalong ka weni subject ke jing shang balak ta yang ala bun snam ngala perkat sani bah lor kane prabanget kadau balai bangilong kita kiba kaloi an sngo sarong kalong namar bangidai ki breu ki batlat usai tanu punon kamba ya kan ke benta ha ke jing im jong ki breu kadon ka ke bangile ngi sngo kum ki wei kim la sho ban le ki wei ki dai ki ba bit sudah bat kim la sho ban le ya ke ba ngala achieve ha ke jing im jong a ngas sngo kum bangadai manga u champion kata ke jing perkat kalong ko bakla ko ki prabangai don napteng ki breu ki berkat o mangi ki blale ki bakhamba ki por man shwa ki breu hakalawe ki nomla ban le ko mangi le pale bengi berkat kum kata ko prabne pale ngi pelut por hakum kita ki jajing berkat pale bengi kwa ban sngo sarong tip ya kane baka jing sarong ka jing Jingialeh Pyrshah ka jing sngo hangame kini baro kede kita ki jing sedang ya ka ba lawan ra ya ka pop chang ne ka Pyrthei hakane ka singi ko ki loki ba ich manga kwa ban kantu yang i we pi we let us be as humble as a babe tongin ya long kita ki bas ngoret kom ki khonlong jisu lawan chang ne ka Pyrthei ban pen i ka ne ka jo nuksa lawan ban shakri rai lawan ban shakri a teachable spirit is something that God looks for. Kaman sim kabala ban sya hikai kadai kita kaman sim ko blay kami. Nawar pilong bala temen bala rangba kamut bo blay umla ban pendon kam iki waipan. Rangas ngo badai tang mga bo blay ula ban kren lengba jonga hang tang bakla. Blay ula ban kren lengba uno breo u pediang ya kene kijing terwa kijing it kijong blay. Prabangat niyo i kane ka Jingiaphylliew jong i mata ka sngi ngin siya puli shusho ngin siya pet shusho kijing shisha ipangiyo na ka Bible bet ngin siya pen shonong rim shusho halor kit khot ki ba pero yak ngin siya puli kini ki kat ar sabaton ki ban sawan to blain berkuy ni shuanya penwai to nyat wai ko pa blai shugi ba Bneng ko blai shibona kane ka sngi kane ka lat ngila bani puson bani pelet Jingmut ban ya yet yak ki contain ki ba khot jong me try Jesus to I begin ki contain kin long isum box here. Ki Jingmut jum berkat. Jong ki breu ki bapop. I boring ki ko try. Bing la ban shani tali tang hame patang hame oblay. Ker kuyangi. Ker kuy ki long sam jongi. Ker kuy ki jing im jongi. Rap ki ko try Jesus bingin la ban krai la ki jing im. Pat me pat sngi. Kram kano ka kelamat ba me manwan. Ngi kwa ko try Jesus bagane ki Jingialeh ka bakraw kan kut no. Perkecing orang asin jom mekan jiano. But ngingin la ban let no Bneng. Bagin yo ya kalat kan sabat me junam. Tat hado kata ke kelemat. Toy kejing it ba kejong blay ke belong na do pam jukut. Kejing ai kejong Jesus Christ lam kejing selok umen sema ko kin long lem kin long rengkat. But ngi we pi we menta pa chodok ki arta pam jukut.
voice of Jesus calling, my answer is I will go. I see the need of people crying, my answer is I will go. I go to share the message of love, I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided